Skål Agartung pa barukun barumen simbakun. Kachinga ye jong try jong you Jesus Christ bagajingi jong blay le bagji slok jong men simbakun kindar ringkad bat pi baro. Mendagasngi ke belang ka rakhi ke skibrom jong ka Pentecost. Ka skibrom Pentecost klong ka skibrom jong ke jing hiar jong men simbakut halor ka Maria bakui ba ki apostol baro. Kalong ru ka sngi kha jong ka belang. Ngis ngau tenat ngis ngau serong ban rakhi ya kani ka skha jong ka belang ha ka ba ki apostol ru kila yo men simbakut beda ka jing shirham kila lap ya ujisu ubala syasanar puna layap balam ipat haki beri baro komen ko para tungin ya kubur bangilong kinong pop kana bangilong ki blak re bale ni hamia kani ke jing maya ka bakun ngile pop man la ka por haki jing mu ke jing perkhat chingi namar bangim perkhat bhai ki wei hagi kitien ki bangi klei nak sentur jengi teng kapan mong ya ki ba ye ki ba thon kapan mong hi yo jisu par kham tam le ki kam ki jam ki bamlong ki bangi le ka jingem jengi ki bawon ra bro bore ka jingkol mar ki bawon ra bro bore ka jinga pat ka jinga pra nge pan ma no ble na ka benta kini kilat kitam ki duna baro ki bangi la le da ka bayo ong lang nga pla hau ble bren bo bro berap ki komen ko para nama bangla lepop sibune da kijing perkhat da kitin bada kikam bada kijing le klat da kijing le apalat chunga da kijing le apalat chunga da kijing le apalat bakrawe chunga nimar kata kerpar kamaria bekut kebaya sa gathai zati ya ki angel bikirukut dia pi komen kepara penduai na kebenta chunga how try play chungi ublay beran bo bro ni snengi pada lamab ki pop kisang jingi paro unya lamingi sya ke jingem bom jikut
Hakan ni kemas berkuih rungin duai nak benta ki kena college ki barang don ki exam jengki ki barang sa boleh try kan rar un kurku kudo iki baki laban kan mau bahaya ke baki kre baki laban tho bahaya ki exam jengki dongin ya duai bon sya elam dau men sim berkuih kena mengindap im ke jing im ke berkuih ku play ku kpa jungi tu ai bau men sim ba melapha sya ke balang ban sedang ke jing hikai ya ke gospel unai beteng ya ke kam jungu ha ki donu jong ki tu bro ki bangai hau khun jong me ba em bat basan syar junom la junom Kajing puli baningkong. Kajing puli nakikam jong ki apostol. Habakasngi jong ka Pentecost kalapoy. Baro kilayalum lang krui shijaka. Kinsan lawan kajing sawa na beneng. Kabakum kajing be jong ka erba ersan. Bat kalapendam ya kayeng baro kaway hakaba kiyasyong. Hangta lapau haki ki telit ki bakum ki jong kading ki balapat penat bat ki balahiar halor uway pa uway naki bat la pendap ya ki baro da umensim bakut bat kila sedang ban kren haki kitien bapher kumba umensim ulaay haki ban kren tila don ki ju naman lagi jat ben rio hapo kabeneng habakilayo snow ya kani kajing sawa upat ba belien ulawan yalum bat kila kulmar jingmon namar man la ubrio hapedeng jongki ulayo snow bakila kren hakaktien kateliet jong uhi bakila kendit bat snow pala kila yaong hatu baro kini kibakren kimdei kinong Galilea ti kumnu ken ni yo sngo uway pa uway nangi hala ka jong kaktin try ki Parthia bat ki met bat ki Elam bat ki Basyong ha Mesopotamia ha Judea ha Cappadocia ha Pontus, bat Asia, ha Phrygia, ha Pamphylia, ha Egypt, bat nakitan ka Libya, kibahap ha po ka Kyrene, bat kibawan na Rome, ki Jew, bat kibalakala siya ka Niamju, ki Krit, bat ki Arab, niyo asngaw, bat ki Yathu,
Hakiktin try jongi, yaki kampala jong ublay. Kaktin jong utray. Kajingpuli kabar. Kajingpuli na kasiti baningkang Paulus bukoy syaki Kristan ha Korint. Ko para umdan ubala banong ujisu ulang utray. Latang da umensiam bukoy. Tigidan kisab baper. Henry uju umensiam. Kidan ki kam syakri paper Henry uju utrai. But kidan ki jingtray paper Henry uju ublay bapentray kam ya baro haman la obrio. Haway pa way la ay ya ka jingpen pa umensiam na kabanta ka jing bahalang. Namar kumba kamet kalong kaway bat kadan bun kita khat met bat baro kita khat jong kamet kilong shibun kilong tang kaway kamet kumtaru kalong bat ukres naba da way umensiam na penbaptis yang gi baro syakaway kamet ki Jew ni ki Greek Kimaraw neg balalot. But ya baro la ay mandi na uway umensi bakhoy. Kaktiin jong try. Sugo yang baro
tangin ruai ka jirwai hau men sim ku Ali kumen sim bakhu tu pendap ikimen sim jong kerunge jong mi bat pen ram haki ka ding ga jing e jong mi Utwai undarang kad bat pi Kajing bulin aku buat bapa kad kamu ya anis Hakar permit jong kata kasngi ning kong jong katayo habala kang ye kajing kang hang ta habala dan kisenran Namar kajing tieng ya kiju ujisu ulawan bar ulayang hapadeng jungki bar ulaong haki kajing suk happy anda ulaong ya kani ulapen i haki ya kikti bar ya ka krung jong u teki senran kiladap da kajing kemen haba kilohi i ya utrai ujisu ulaong biang haki kajing suk happy Kumbau kepau lapha yenga ngaru ngapha yapi andau la ong nya kini la persat halo jingki bo la ong haki tu pediang yau men sim bakhuai la da phi map yaki pop jongno la la map yaki la da phi pensa yaki pop jongno la pensa yaki Gaku bor babaha jong utrai Benda kesengiru kedai ka si santrik jong upunai jelio Kalong kesengi kebangi kenmau ya
ka meram ya ka me mariang ka ba pendap ka ba ai chang ai dok ha ka ba besar ba betia yang ngi baro ba ka dei hok na ka benta jengiru ba ngile ba kaliang ya ka meram da ka ba pensa penne da ka ba pelai ya kijing penjot kijing penpra baro ki ba kat bangila hala gejong ka benta hala gejong ka pali ngakan maus na marjar khalai gidon kawai ka kamne ka dukan chungi tama kalau kum kantin try kantin kadang sdi dok ha chukun san ka pli ka jingkhang nang ta kamare ban li khang ka jingkhang hadin de kham sipang om yu issue ya kata kanar ka basi dok ha kala pois kendong nang ta ka tunum bro khoi kala lin lut hadin yu asgo kal ir ka bejur ha ka bawan tang ha ka siklemat nang ta dami sabar kiding kala akhlam lut apo surap baro por ka makhnai beje janmin ori asgo ka jing yam ka jing u jing kibri baro ki wan spo paris namen step ni pa ya ka tunum jong ping school lara lut mdan issue nang ta khnia khan soi ka tunum jong ka yeng phada bro khoi lara lut kadi kal ir ka bajur ha bak bala ila brong ka penjulor ya ka thain west castle sona pahar par okawai bun sin ba ngi pusan ya ka pentecost bkhut ngi pusan ya ka jing hiar jo men sim bkhut kum kal ir ka bajur ha ka jing puli ka bani kong yo asngo kensan ka jingwan ka jing sawan apneng ka bakum ka jing be jong ka ba ersan bakla pendap ya ka yeng baro ka wei ha ka ba ki shong let's say la dangi don kata kapor ngilong ki badan bok adu kata bandan lam ba kamaria bandan lam ba ki senran jong jisu ki apostol bani op pediang ya umen sim bakut rangi pe ikini ki arteli ki jing pulih ngalasim khnang na ka snem ka gospel ban yanu jor ya ka jing pulih ka baning kong ka bangi osgo na ki kam jong ki apostol but ya ka gospel ka bangi osgo na ka gospel ka kum Yohanes ha ka gospel ni osgo ba ha ka sngi ning kong ha ka sngi ka ba jisu ulabi pan ba ha ka janmin ulawan ha pedeng jong ki apostol berlaong to pedang ya umen sim bakui ikum ba jisu ha ka sngi ka ba ulami pan ula ai ya umen sim bakui halo ki apostol halo baro ki biadon lang hangta okum juru ha ka ni ka sngi pentecost ngi ha ka jingja ka ba kerpang ne ka jingja ka ba pen paulut ya ki baro bat ka bawan ra ya ka jing kendet hang ni ya ka jing yar jo men sim bakui ha ka sngi pentecost na ka benta jung ki ju arteli ki jingle nyam ki bakrau ne ki sngi krau ki ba ki juwan na setelah ka pertai ban rakhi ha Jerusalem ka baning kong ka dei ka pascha kata ka mut ka sngi brom jong ka jinglai lui ha ka bakiwan ban rakhi da ka jingshir hamen siam ha Jerusalem baka sngi brom ka baan ka ba lesi hapo arpo mer la brang la hukum ya baro ki paju bikinwan sa Jerusalem ban rakhi ya kani ka wai pat ka sngi krau ha kin akan yamju kani ka di ka Pentecost Pentateuchos kata kemud ha kemud sanpau kemud yu sanpau barangi pulina kitab jang Leviticus kadan berbor ka jing batai ya ka Jubilee kemud yu ka Jubilee kata kemud nyau barangi penadu ka kitab Genesis ndrius ngi labu ya ka jing thau ya ka perthai ka mariang mereka sngi ka ba khaddu ba nyo u blai u shong thai kata kemud nyu sngi kenti kalong ka jing dap ka jing pura ka jing chanai na dong shedong barshushu na ka benta ka Jubilee nyu snam unambar nyu de unambar uba penpau ya ka jing janai ya ka jing bet ka jing biang na dong shedong omdan jing dunashu
đây nhiều xin nhiều lòng sau bộ khẩn đại kitu bro khoi nhiều snam ni nhiều sin nhiều snam ki pen pau ya ke jingdap ke jingbiang but how snam obobut kalong ka jubilee baka jing ke jing rakhi ke ni ke jubilee kalong hagi babun rukam kawena ke jing rakhi ke jubilee kalong ban pen pai no ne ban onno ya karam kasya bro khoi ke ba kilasya kibri berkhoi kilasya kila ai keliang nata ya kibri berkhoi kibam la siu no la ot no bakum juru ha usnam jibili la shu I ya ka kendo kenang ba kenang seiso shu shu barang ni ngi I nadu ka pen nadu ka pascha ka sibram julai luoi hadu ka pentecost don kuma san pos ngi nyau badi kuma ka balang ru ka bot ki ya kene ka jingbo ne kini ki kendon ha kan yamju ngilar ke ya ka pascha jungi ka pe na ka jira ke pascha jung kiju ka pascha jungi kalong ka jingra ke ya ka jingmi pat jo trai Jesus Christ ka jing em ga batmai bat ngiru ngira ke nyau sniu trai kan ti ne nyau tayo kan ti nadu ka sniu trai balami nadu ka sniu trai pascha ka sni bau Jesus lami pat hadu menta ka sni Pentecost nyau tayo kunti par kalong ka ba badai na ka benta jingi ri ban rakhe hakini ki nyau tayo ya ka jimi pa jung trai ba ka jingya jung trai hakani ka berthai bad men cham tayo ngi rakhe ya ka jingkiu jung jisu chapne badi kumba hadin chpos ngi bau jisu la kiu chapne la rakhe ya kani ka jingyar jong men semu khoi ha ka maria thiste bu ki apostol pakalong ka ba itenat ban pe yakani ka jingbu ya ki ka jing penya renti ya ki sngi bro khoi na ka banta ka ni ka siburam ka sngi buram jong ka jing kha jong ka balang ka sngi buram Pentecost ka jing hier jong men simbu khoi ha ka maria ba ki apostol pada ha ka balang maro khoi paladangi phai khindiat alor ka ni ka jing batai na ka banta jungi khamtam ha ka ni ka sngi Pentecost kalong ka jingpen biang na kaliang ka balang bangin kham sngo thu jeliu ya ke ka ba ngilayo asngo wa jing tho bu khoi kumbang lo ang haga gospel ujisu ula persat men sim halor ki apostol bolo ang tu pudiang yo men sim khoi baraka ni ka sngi Pentecost lawan hari men sim khoi logiki hakadu jong ka air ka bajur ba balai I ya kitli ding halo jong manla uwe pa uwe bodan harga tu kamera ka bahaneng baki ong ka cynical barsyusyu larangi pusan hakane ka sngi kini ka sngi ka ba ki apostol kimdan syu gono ka jing tieng ndre ki don tang ka jing shir hemen sim ban yalap ya ujisu ubalawi pat pakade kini ka ba u Petrus ulayalap haka jing puli ka baning kong leos ngo bau Petrus la yalap berkibri bro khoi kilios ngeu hala ka jong ka jing ngo thu ya ke ka ba ki senran ke yalap barakani ka sngi la yos ngo ba kumpalai lai hajar ngot ki ngila banong ki Kristan kilio pediang ya Kris baklayo ka baptisma kumpalai hajar ngot let's say tengkirang ba kiwei de perkata kadai ke jing trikam jung men sim khoi halo jung ki ban persat men sim am tang hai ki apostol ndai kitu bro ki ba pediang nyau jisu ringkat ba kadai ke jing nyau pediang ya u jisu arangi phai na kaliang jong u Paulus bro khoi u pen pawangi ya ke jing pediang jo men sim khoi kham tam habang yo ya ka baptisma haki jing puli ki ba men shwa ngilio asngel ba u Paulus ula pen pau haba ki Kristan ki baning kong ki lihat hui Paulus bangil yo ka baptisma nu Paulus ukli ong pio ka baptisma ka bakumno ki ong ka baptisma jong Yohanes baptis uang ka baptisma jong Yohanes baptis kadai ka baptisma jong ka jingkala ka babut ndri menta pi pudiang ya ka baptisma lang bau Jesus Christ uban pai pi ya umen simbu khui bat kiru kila kongu banda ba u Paulus ula bukti halo jong ki kelayo pudiang ya umen sim khoi bat kumba ong ha kane ka jing tho menta kila kren ha ki kentien ki ba per
kejingok pediang yau mensim bukui ban keren kejingok pediang mensim bukui ban benar ya ke kubur berapa kani ke ba ka balang ka sngau tenat ha kani ka sngi Pentecost ya kejingok pediang yau mensim bukui kejingok pediang yau mensim bukui ka bang yu i ya kini ki senran ka bang i yau Petrus bukui bau ya lap ya ke kubur berapa but hang ni la pen pauru ye ki jai bri ki ba per ki ba keren hala kejong kentien let's say ki ba kampau ni ki ba keren Greek ni ki ba kinong Egypt ki ba keren ki wei pa kentien ki ba mia sngotu bana ki wei pa ki jaka let's say kum hang ni apo usanda ki bun ki wei pat ki brio ni ki jai benrio ki ba wan nam takamas ki dong ki ba keren Hindi ki dong ba keren Boro ki dong ki ba keren Bengali, kita berkeren Khasi, kita berkeren Garu, bakum tak ter. Naya kejing alap jong u Petrus kini berkhoi gilas ngau tu. Hala kejong kentien. Badai hang ni bagi lapan pau kiong kumno ba kini kinong Galilea le se ki keren kentien Hebrew na Greek kentien Aramai kio ngau haga kentien ke baki ki ngau tu. Kata kadai kejing trejo men simbukui alo jong ki. Kejing trejo men simbukui alo jong ki. Bagi yo sngau ya ke ba ki alap baya uni u Jisu ba pilarai penrem hak uni u Jisu ba la sya pen stom uni u Jisu ba la sya pen ba da keding pna ba la sya sa da pna ba la yap tharong halo keding pna uni u Jisu ulami pat lagi bayap to syania to ngej ha u Jisu ba la mi pat kani kadai ke jingalap jong Petrus ba baro kila ngej u pakadai na bentar jungiru ba kajing yo priang jungi yo mesti mukui kan hirap ingi ban pli kajing mut jing perkhat jungi bangin yo sngau ya ka ketin jong blai ba bangila ba sautu ya ka ketin jong blai hisula dangi pusan ha ka jingim Kristan jungi khamtam ka jingim Kristan Katolik kajing mani jungi ka sya tawir ha kajing rakhi ki sakramen kumangila ong ka baptisma kadi kajing priang jungi ya u Jisu kajing pensyat jungi ialah kejong ai Jisu bagi jingok pediang ya umen sim bekui kum juru ha ka sakamen jong kajing pen skem umen sim bekui udai u beningkong e banwan hiar halo kitu ki bayo ya sakamen jong kajing pen skem shushu ha ka gospel ke bangi os ngau menta ka sngi gospel ke bangi os ngau menta ka sngi u Jisu u ong kumno u Jisu wang tu pediang ya umen sim bekui nda balo persat lojki untuk pediang yang mensim kui lada pi maap iki pop jono la maap iki balada pi pensa iki pop jono la pensa iki kumjuru ka sakamen jong kejing penyesuk ka don ka kejing terikam ka barat ba jong mensim kui kejing maap iki pop om dei uleng do marwai uba maap iki pop kisang ndai ha ka kerteng jong Jesus Christ ling ba jong mensim kui la maap iki pop kisang jengi baro Bersyusyuk lah dangi pe ya kesakaman jong ke ya jingketang londo hang tu lele nyu i kat no ke jing terikam jong mensim buku halo jengki haba bishop ubukti halo jong tu ban syapen kentang rengkat bat kileng do baro kedai ke jingok pediang ya mensim buku dia kini kurkom ke bangiru ngis ngau singanya do kata-kata baka jing kiu jong Jisu sebeneng ne ke jing lai no jong Jisu na kini ke pertai ke ba ngisong ngisa kalong ka jingker ku ke ba arsya nama bau Jisu undan bat ngi berbor ba bau Jisu unpa ya mensim ku unong ya da unong pet unong bunia unong persat mensim halo jengi iwe kan nong yilong gibas ngodan bok hadu kata-kata ya kejing pa jong Jisu ya mensim ku pada kejing ai ke bang yo leng bau mensim ku kiso jong mensim ku kilong gibabun hadu kata-kata bagi ba giban trikam halo jengi kaba kam kongsan kalong kiso jong kejing i mar keliang kiso jong kejing la jungi ban duai kiso jong kejing la jungi ban kerda ialah kejong kejing banum ha ba kapop kasang bagi babun kiwe kiso kiba mensim ku unte se halo jungi nginduai na kabenta kani nginduai na kabenta kejing singanya kabalang nginduai na kabenta kejing skam jungi ha kejing ai kibaman kasngi kenang ba mensim ku untrikam halo jengi mengila ban penmena ya uji sukris balami pat om tan nagi kentian jengi ndai da kinu ksa ki babah ki bami na kejing im jengi maman kasngi nyoro ya uji sukris
Segabayang. Tungini agar pad yau kupajangi ubada ukun jeng ujisu ulapa yau mensim bakut haki apostol. Kajubab jeng pi kalong atrai tu sak skor ke jengker pat jengi Atrai chwe skor ke jinggar pad jengi. na kabenta ukpa bakut jengi u bishop jengi ki lingdo bat ki katekes jengi bahaka jingtrai jongki ban pen em ye ki mensim kindup sya yalam yaladi da mensim tongin ya kerpat yau trai Atrai chwe skor ke jinggar pad jengi. na kabenta kane kerempai kristan jengi bangindup sngot hu shilenter ya ka jing kordor ban don ya ka jing long kawai bat ka jing ya iet markelyang bat ban long ki bakloy ban hendu ya e ban ya ka badu ya kini ki arteli ki spa ba tungin ya karpat ya utrai Atrai chwe skor ke jinggar pad jengi. na kabenta iwei pa iwei nangi bangin ya le shitam barabor ban penne bat ban penroi ya ka jing im jo mensim hangi kabalong ka spa ba ha ka perthei tungin ya karpat ya utrai Chwe skor ke jinggar pad jengi. na kabenta ki brieu ki basyam khuslai ki badan tang ha ka jing ir suda ki bad om don jing tingan satya ha ka mensim bakindup karpat ya mensim bakhut bat ban yo ya ka jing tingan na u ka ba ka perthei kamla satya ban ai tu ngin ya karpat ya utrai Atrai chwe skor ke jinggar pad jengi. na kabenta ki yeng ki sam ki balapra na kabenta ki shnong ki bamdon jing ya suk satya na kabenta ki jat ban riu ki bayale thma baki briu ki ndup sngo thu kumnu ka pop ka long ka ten rai jong ka jing ya pat jong ki tu ngin ya karpat ya utrai Atrai chwe skor ke jinggar pad jengi. Ini doi jar sipo na kabenta kijing temu ki badan ki dono jengi ban pesngap akmat jauh try bon pembet pembian yang ngi baro istayo. Kokpa ngiro eme na kabenta
ba mela ai ya men siam jong me hangi dau khun jong me u Jesus Christ ai bo men siam jong me un batlang kawai yangi haga jing e hadu bangin poi shebneng hagaba jing e kan salong ka bajanai ba ka jing long kawai kan sapura ba dau Christ try jungi Dia duai kemen kepara bagajing kenya jengah bejong pi kalong apa pedang guna kemaru belai kupa badan bo boro. Kokpa ai bau men sim yau ba mela ai hangi unyarap yangi ban sngotu ya kejing kodo jong ke Ukris ke bangi terwa. Gipani kane lengbau Ukris utrai jungi. Utrai undon rengkat bat pi doho kentiu yala ki donu Tung ini ai ngu yau try kan rat u blay jongi Kok pabaran bo berobat ke blay bam jikot ke jenghak bangin ai ngu ya me man ke por man ke jaka mela payu men siem bakui haki apostol bar haki tu baro kiba mela pelong ki khun jong me mela ai lem haki ya ke jingem blay ke bau jisu ula penyolang ba ke jingyam bar ke jeng me pa jong u ngiyak men ha ke jing khai ke balang habada ke bojong men siem bakui kibriu haki tien ba per kirwai roe me da ka hawe ka sur ka jing men jong men siem ka pendabia ka pertain tina mar kata lam ki kinhun angel lam ki pai ba peneng baro iper benai ka buram jong me da ka ba ayai roe Hosanna, Hosanna, Lord, why
Dashisha, melong abu kuy ko try kat may jong ka jing kuy baro. Namar kata, ikar padi me to pen kuy pen kentang ikine ki jenterwa jong ide ka bapai mensim jong me kum jer halo jong ki, bakindup kala long ngi. Kamet bakas nam jong try jong yu Jesus Christ. Agapo bala dinoy u badala ka mons ngobha, ula pudeng ka jing sha shtam. Ula shim yaw kupu bada ka bahingu yeme. Ula kedia yaw u lai lagi senran uang, to shim. But to bam na gani pibaro, na mar kani kalong kamet junga, ya kabanay tina kabanta jong pi. Agaju guru kamanda lalai bam ula shimya ko kuri bada kabaing o biang yeme, ulai ka lagi senran uang. To shim, but to di nakani pibaro, na markani kalong ka kuri jong ka snam junga, jong ka jutang batamay bat bom jukut, ya kabaan penmi na gabanta jong pi, bat na gabanta ki pabuan, ya kaban mabi ki pop, to le akani ban kan mau yang hang. Kajing maya jong kajingin. Tasin bangi bamyune ukpu, bangi dinakane kakuri, giben Jong me could fly, Taradu man one. Namar kata, ngigi bapen mentai ke jingya baga jimi pat jungu, ngi terwah me ko try, yau kupu jong ke jingya madia ka kuri jong ke jing bedim. Ngi da ingo aidam nama mala nyaw ngi ki babit, banyang khmat jungu me bat ban shakriya me, da ka bas ngorit, ngi kerpade me, bangi ki bayo bantah kemet bakas nama Chris ngilong ki bala penyat li ka way daw men sim bukuy. Tukan mau ko try ka balang jumi, ka bala priang asa talak ka perthai batu penjanaya ka haga jing iye, ringkad badu Francis ukpa bukuy jingi, u Victor Bishop jingi bat baro akiling do. Tukan malam rikin man ki parashin ram bakan thai ki bala yothia da ka bakar men ya ka jing mi pat, bari ki tu baro ki bala khlad no ka jingi snei jumi, tu pediang ki sa ka jing shai ka khmat jumi. Tuis na ingi baro ngi kerpada mi. Kenambaran ka baka Maria testi bukuy ka kami jang ublay. Ujas sa bukuy kurim jang ka. Ki apostol bukuy barbaro ki rukuy. Ki balapan nga bahay me pateng la pateng. Ngidup lang ki babit banyo abantalam haga jing imbum jukut babangin ni Robert Pudan Brome me. Daw kun jami Jesus Christ. Daw lembadu bad hau kalong hamil blok pa baran bor hagajing along kaway jong men siem bakuy baro kabura magajing yaro junom la junom Kembalaw kumingi daw ng panim Kembalay kay ngi dekak din huplay nginod ban ohong Kuk pa chong iyo
kapulai ngi kerbar ke try na jing sneo baro aga jing sbun jing me tuwa jing suk jing sanya kis ngi jongi kinang bar ka jarap ka jing snei jing me ngilai robona ka pap ngi yo jing adana ke jing jinjar baro kadbang idap kemilan dia ke jing kerman bakui bagi jing wan pat jong dong penim jong yu jisu Christ Long kahina Kacam meka borbat kapurana Kutrai Jesus Christ me belong ke apostol jeng me ke jing sungai phi ke jing bat pe ki pop jing ro ke jing jong ka balang jeng me bra ke jing sbon jeng me tuai ka ke jis bu ke ji atli ka wai ker kum kamon jong me ma me wai mo bas sha ju nom la ju nom ke jing suk jung trai ke dan berboring ka wat phi tungin ya terwa ke dak jing suk iwai hai wai pam Hakmi ukhulam brad jong ublai hakmi bakinoi ki pop jong ka parthai sukitu ki balakhat sha ga jing khawai ukhulam brad kokun ra ngam long ba jung hong ba men wan rung apo ki junga resiong tanda ka tien ba kamen sim junga ka sakhiai kamet ba kas nama krus karinga sha ga jing embom jikun Nam lebatukin mau yang kahukum mengutai gerbang ya pingai ikum bagai yafi dagani ken kadang ken sate papilang kidang but baik
tuki Asal sambat kabare Amingai nagadaye Simjam nod bajeng sore Sangat piki basyang Umjingin denu masyang Jarbadi kaum jongan Unap sang syuda susah Angker soy hapa jengu Syajingin kabang kucu Adonu bapa badan Ngaplasam ban majingbang Alente berkapegang Jingjelin berkagenjang Makas pa pamasyempang Kajingin yuk resuksiang Lapendap yang ngi daw mensim bakhuj bakila kren syapang geke ki bakrau ki bau blai ulale haleluya tongin ya duwai kokpa ai baki Eucharist kabang layo piyang kanyarap ingi bandri ya mensim hangi borbor Airu ba unker unda ya kabalang jumi ngipani kenelang ba u Jesus Christ utrai jungi dam ka khle banyo ka jingkar khu na ublei to ublei ukpa jong ki jing shai ubalamon bat pen shai ya ki jing mot jong ki sanran da ki jing the sei jong men sim unong ai buit un ai phi ka jing kemen da ka jingkar khu jungu bawa un pelong ya pi berbor ki badap da gajing ai jong uju umen siem amen tu katli ding ba phla kebalawan hiar halor ki senran kan pen khoi paria ki donut jong pi nabaro ki jing snil kan bersiap haki ya gajing shai ke bapen khu jong ka amen batu blai ubalamon ban penyatli ya ki tien ki thli ha ka jing phla ya ka wei ka jinget un aya pi ya ka jing ya ini ha ka ju ka jinget bada ka banget to pinya na ka jing kermen sha ka jing i shai kedar amen ba ka jing ku jong ublei badan bo boro ukpa ba ukun ba men sim ku kan hiara pi bat kan sa bat pi junom amen tilai suk kamas kalawai i bat shakriya ublei Kaburam aku pa badhau ko nam sim bakoi Purunda bakoi tam Jisu Kumaria kuna irap Kristan Agar teng pa Penyerah Jesus Christ